Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Hakawi kejaka ke Bakendok, jong ke South West Khasi District. Kadan ke Shnong Mau Tengam, ke Shnong ke Belasa Enam Tam. Haka history jong ke Hima Maharam, bat haka jela berok kawai. Namar badai hangni, lakhayo sengap sing siem, usiem jong ke Hima Maharam. Unong yale lait luoy uba shlur, bat usiem khasi uba kaddo ban yeng yale persha ye kishipai pareng, kiba klanbor, ban yada, yala ka it ke Hima, bat iki khun ki hajar ki jong u. Kat kum ke jing tho jong Reverend SD Marwen, ha ka souvenir jong ka Hima Maharam, laong ba ka jingale thma, hapdeng usngap sing siem. Ringkat kishipai jong u persha ye ki pareng, kalane kumba hinyaw snem Katana du usnem, shihajar praspa lai pulai. Hadu usnem, shihajar praspa lai kandai. Bat day hakathma hakashnong nongna, kajaka madan kebadan hajrong, bat kabadam, tang da kiriat kiram baro saudong. Deki hajar ngut kishipai pareng, gila kelon yam. Day ha ubenai rempang jong usnem shihajar praspa lai kandai. Ba usngap sing siem, ula pendam no yala di hakmat kibor, jong kishipai pareng, hadien bolo syak kela, hala ujong upara, ubar mit siem. Henry watla kashnong mau tengam, kalong kashnong kabadon nam, penban habapet ya ke history jong kani kashnong. La shem baki sorkar, hapo kani kajela, kawai hadien kawai pan. Kata nadu bakari India, kalayo ya ka jinglai luon, kila kelat no ya kani kashnong. Bat kila le matla, klem dapat yaw, ya ki jing bagi pat ba jong kani kashnong ya kendo, ha ka surong bat ha kalenti ka singkien, ka umbam ka umdi, ka kot ka kya, bat ka puli ka puthi. Kabasa hadu menta kalong, baka ni kashnong, kabadon satang khat khandai tali kirempai yeng. Ha kaba shibun kila pet shnong, bat kalong ru kashnong, ka bempat dan surok rong. Bat kaba isang sot kalong, baka dan tangkawai ka school lower primary. Kabam ide syu kum ka school, namar ba kala syaka sem masi, ban kabala jot rathai. Blai yapi bapi lawan poi hadu kane ka snong motngam. Kasnong ka ba syakantong tam nang ide nujora po jong ka Southwest Khasi District. Te kane kasnong kare ka snong motngam. Te nga ngade orang ba snong jong kane ka snong motngam. Te nga kwa ban penpau hakmat jong pi bapi lawan ban ti benya ya ka jinglong jong kane ka snong motngam. Te kane ka snong motngam kade ka snong ka bala rem hadu kata-kata. Namar hojngim la syu ban yo ya ka sngi ilane ka ya ka snem ba ki wan bu hasnong hangne hanre katkum bang ilap namar wadu neu snap sing sim la dai na do ka snem khat nyos pa nyau phel te let's say kala kane ka snong kala long haswa kata let's say da su antat kala dai hak isnem khat nyau spa tam ka jinglong jong kane ka snong ngam dan re ka ba musti kalong ban mar kane ka snong ngam ka dai ka snong ka ba dang sadin hak babun kiliang hak babun ki benta te om tam kata kan ka snong ro ka kam dai ka snong ka pasai so ka snong ka ba dap tang da ki mau sudah kam bit ban rep ban riang nakata kadau ki nong sung snong hakane snong ki nom ne ban bu hai snong lani ban song hakane ki snong ki hapan let pai ki ban let wat ya ki jaka ki bakham se so te dang ha lese ki snem ar hajar namar hapor bangale poi shaki than bhoi shatai khap mikir ngaya kendu wei ki long kemi ngap hamba ki akren nak tin maram ngakli ba pidai nang no mo kasnong mar pi akren nak tin maram yang ke ime pa jongi ki dai na motngam te nga ta nga pen snutu nga pen itu yala de ba nga dai na mot nga ro nga dai na motngam hakata ka por ngadang bat kumo stri jokas na motngam te kita kidai kibala lej bu hasnong sadu syabhoi ki khap mikir karbi ki padai syaki than law malong satu
te nang ta ki don ro ki bawan buhai snong sha ki than shari langam sha ki than langam ki dei ki ba me na kan ne ka snong hi mar kan ne ka snong ka long ka snong ka bom se so kumbang ala ong na do mene te ki preu ki hap ban wat ya kata ka jaka ka ba se so ba kin yo ban kamai ka je ban im ki khun ki ti te ki hap me no hot kan ne ka snong mot ngam le seng kumbang ala ong na do mene ba ka snong kala don kumbang khat nhau spa hai ki snem khat nhau spa tam ai rei hadum tam ne ka snong kan ne ka snong mot ngam kadang don tang kumba khat kan dai no mien namar ka jing bom seiso bar ka dei ro ka snong ka ba sa kan dong ha ka wei ka liang ro ngala ban ong ba wat ki nong mi khmat ro ha kan ne ka snong mot ngam kim daya pek than hadu kini kisngi kita ki skim ki bang yo na ka sarkar jela ngimpat yo wat ka wei ro andre tang ki skim ki kum lada de ki jing krai pat ba kum bang ya tip baro ba lang ba jong kan ne ka skim blast pasngi ka mg nrgs te katu ka de ka sol skim ka ba baro ki nong susnong jong kari india ki yo banta andre ya ki wei pat ki skim ki ba ka sarkar india kala phya ba kin ai ha ki snong lang ba jong ki emlis skim ngim pat yo ai ha kan ke snong mot ngam lai tang kini ki sol skim namar lada ya kan ne ka kini ki bai dai bat ki pum de ro tang ha kini ki khndias nem bang yo ya kan ne ka ggm kan ne ro ka de ka sol skim ka ba ni yo hot man tang ni la yo ban pendap ya kan ne ka ggm bat baro ki long ying long sem jongi po snong mot ngam ngi la yo ban pendan kam ya kan ne ka Jal Jeevan Mission po jong haman la ki thliu ying kumba ka sarkar india kala mang te ka snong jong hirup ni la yo bahak mat kadai ka surok hi namar kumba ni sha jakren ba ka surok kadai ka budlum jong ka yo ka kot te ka bangis ngau don kam palat kadai ka surok hi namar kumba pi ba philawan hado hanes nong jongi pi hapan ya da pi hapan ya da ka jat wa cha don kan ka surok ro ndai kam long pan ya kali tangki lada yat kali ro tang kita ki kali pa ong ba ki don ki special te ngam da tip than ka mur kita ki kali special ki dai ki kali ki bakum no te rai ki ong tang ki kali ki ba long special ki laban yat kan ka surok te hot ka ne ka surok ni la yo ya lang ba ka borar area tang si kilometer rai ka jingjangai nado na pilbudi road ka ban na larang thong hado hang ne ha mot ngam kadon duna malu mala 10 kilometer tian rai kata ka 10 kilometer kan ngin kan mentoy hadu kan no yangi mar tang 10 kilometer nge iyo kata ka jengi rap rai kata ka surok ro kalong ka ba jenjar ka ba hadu kata te ya kene ka surok ba pi ba kadon hakador jo ka surok rai tang ba kin la kini ki kali ki balong special kumba nga omne te ngi haban trei hi ngi haban maramot hi hak por slap ngi haban ya mi snong ban snaik ne strok nang ba kan long ka jing rap nam ta ka kit ka ba jongi posnong bat kham tam ha ka pang kistam bun sin ha kan ne ka snong jongi kidon ki long kimi ki bar met ki ba ngi haban kit da ka krong kumangi ong
ni seneng yang da ka krong ya ban ra da ka krong maraki ba armet barki balung kun rong ya ban le kumta mar kalong ka jing kalong ka basu sat hadu kata nge ladang ni perkhat hakene ka senong mot ngam namar ka jing bontan jong kini ki ka surok te hadu kini ki sngi ro kane ka surok kalong ka batang kat ne te kalong ka lani lada ka don kalat ka sarkar lani lang ba jong ki nong me kmat jongi la ki de ki MDC ne ki MLA ba tin ya pet lem ya kene ka surok na ba ka jing jinjar ka jongi angin yo ban lut ban lao no yo tau sok kadot jo ka jing jinjar kham tam ki long kemi ki ba armet mar kane ka surok hang ne namar nado mensua let's say namar hak por banga ngadang samlarit kata ka por let's say kila bandai hakis nem sijar kandai spa kandai phosan kandai pundri hokta te namar mensua kidang ya trading ya kini kiding kubit kini kiding ran lok kumbala ong te kasrok perwil hadu hang national kala poi nado kita kisnem kalau poi ro sha do sati shaki urnar kembang yang kita to saj ba ya kene ka kshan la ban I kendiang na kithan pamplang ka srok ban le chabalak etu bijaka se nrai raya nang ni ting nam I ga ngila ban ya nrai ban da pek e ting nam la ban dai I bha tang la dang ile chak tu bijaka he tu kipiu te kata ka srok nado kata ka por hi nrai nado bala khang pom ding nado baka kut ka bahakli du jong ka sarkar India bangi juati barak baka de kata ka Supreme Court kala khang kam sha su ban pom kiding te nado kata ka por ka kali kanam one shu shane te kala long kum ka wat lang don kata ka surok ka surok kala haki jaka balong lum kala lum haki jaka them kala phudwa kuntu imla su ban ya kali rei dang ha kini ki kendias nem lai snem saf nem hado kane ka klip mat ba ila don kane ka strok ba ila ban ya tak kini ki kali farewell dan ki special hak pede bat kene ka kini ki pung ki de te ngapan pau ya ka jing snungu sikade ya kerpang ya menteri rang badu jong kari India jongi Shri Narendra Modi ji lang ba jong la ban penpoi ya kini ki de hak ne ka snong jongi has nomot ngam hak ba barok na ki long ying ki long sem ki jongi nilayo ban pendon kam ya kan nika lang ba kan nika scheme JGM la nika Jal Jeevan Mission lang ba ka jeng yalam la nika ka jeng yo ijngai jong unu prime minister jongi Shri Narendra Modi ji pedai bat ki pung de bat kum joro pedai bat ki ne ki yeng badok ki PMAY ke na hakane ka snong jongi lajan marsiteng plat mar ya ka marsiteng ngiyo ban snayeng ngiyo ban song ya kiyeng lang ba ka scheme PMAY te asngau mu sikadai ya ka ya prime minister jongi bala penyo ya kini ki scheme
te kerparu ya Prime Minister Badan Burom Jengi Sri Narendra Modi ji ba unya pedlem ya sai kasurok kumbangi ong ba kan ka surok kadai ka bulum jong kayo kakot markan ne kasnong motngam kadai kasnong ka badang sa din tam na pedang kisnong ke bahap po jong ka Southwest Kasihil te om tang ha kata ka jengdu ka jengkerdo hanrai wat ha ka pule puthi ro kasnong motngam kadang dai kasnong ka badang sa din na pedang ki basa din tam mar wat ki kena school ro mar wat ka school ro ngimpat dadon kata ka school ka batik na te kerpat ya menteri rang pado jongi lang ba jong unu MP Badan Burom jongi ban ya krenlem ban ya sajlem ya ka snong mo tengam jongi hangne ban wanra kini kiskem lang ba jong ka sarkar India la kade khamtam ya kan ne kasuro khot nis ka ngush kade na marngi lang ba jong ki snal skim ngila yo kini ka MG NRGS ro kade ka stral scheme nang ta ki yang badu krong yo lang ba kan ka stral scheme nang ta samanta ya kan ne ka jal jiban mission bu ki de ka stral scheme te kerpat ya ka sarkar India bahkan ya pe kamadlem saya ka surok ngin das ngu si kade lada ka sarkar kan ya rap ban pedlem saya kan ka surok namar kan ka surok kalong ka ba adu kata-katan marngi iha ban trai hi kan ka surok Nisha kasro kam day ka ba adu kata andrai namar ki nang mekmat ki jongi lese ngalaban ong ba kim yo i lese te kerpat ya kasur kan dia ba kan ya rablem saya kasro ya kan dikasnong matngam jongi jaka ki ba ngidon hang nasional matngam ki nadu kasnong ro kalong lupa kasnong ka baitnat adu kata kidon ro ki ksaj kum kanika ksaj unar ka ba kidon berkakhap dong ka maurap ro kadon ka dupo ni bala banu i kendiang ka tuka ksaj ang tanang ne na mau tengam ro mar ngilong mar siliang barka ka maurap mau tengam kidon ka urnar fual kumbang ong ang ne mau tengam nang ta kadon ro kanika ki ong ka tenrong mau perkong ha ka ba la ban i kendiang ya wat ya ka ri Bangladesh ngeru ha ka por ba ka priang ba ka penang nang ta ya ki than nang ta ladang i phai sakit than mingi ngi ya ki mosram ya ka snong sora ta ter kat badang la ban kot ya ka khamat ngi la ban i ya ki than mingi jong ka ki than mau sendram sora nang ta ladang i phai sa chapang sep ni ro ngela yo i ro ya ka Bangladesh ban ya khap ro bat ka is Pakistan ka ba ya ai bat ka Pakistan kamat ka ri Bangladesh ni la ban i kendiang ya lang ba jong kan ne ka snong mot ngam te pat kunjuro ngi danu ne mot sa kan mau jong ne snap sing sim akbala te ya ne mot sa kan mau jong ne im bakrau jong ka hima maharam badai ru trasnong bat balak alasan lah ya ne kum badula long ru muslim jong ka hima maharam te nau ne mot sa kan mau ru la ban i lang ba yang ki ya kari khasi jongi adi ngi phai sate ngi la bani ispun kisnong khasi ki jongi ki badan sate jong ka lang ba ladang i pet nau ne umur sakan mau jong nulum ka bangi la tei na ban sakan mau yang nu ngap sing sim kum sim jong ka hima maharam naduk kita ki spas nem ke bang suah kumba sispa nyap sans nem hado kini kisngi bang ta